kanu ke public participation badon ke sarkar. Okey, ke banding kong kipat ba ngiklet ba lara kadi China ya ne sispa krul ke pisau jong sarkar kadi pisau pat ba. Tu pat ba udon ke hok ban keli kan. Hangdu ke pisah kale. Hagi 1930s ro bolong ba ha Germany ha ka por bolong ba Hitler rasto ba kalong ka don kita ek nakzi tu por pen pelar ke de media de film de kine desenda. Ka government kalong ba fokus hinam ta ban pentenat sejarong ka sendrong. Hari yaki bapli amdan training hadu menta. Kamdan pertandingan OIP, hadu OIP kata. Amdan training hadu menta pertandingan nam ta jongki babon gitu staff. Bade bahandel bagi turis. Ngimlan ya kata ngi babon kidang ki judul lagi babon dai. Tak kamu pada haba kita ki sektor kiduna ka tourism kadum tarishu kan. Kublai parlok sa shisin ipriang snobhaya phi sha kani ka program ka jongi ka bingi ai ka teng ka rinsan thir ka badai ka rinsan ka bangi kren ni thir bangi merjung mur halor ki mat ki ba prepare bedai ba ke imlang ka salang ba menta kan tingin pelong ya ka benta ka ba ar jong ka jing kren ka jongi halor ki festival sene ki tamasa ba ka kam jong kai perthai ha ka jalak meglaya Kuban cipen kan mai pi pa men cim tiau ngila perlong i ka benta ka bani kong jong ka jing kren halor ka ni kamat ha ka bang ngila yo banyak kren halor ki jing men toy ki ba mi na kini ki tamasa ki ba harukom bat hadu katnu bat kumnu ka sarkar ka pulut ban pelong i kini tamasa bat hadu katnu ka kentiu shisha ya ka kam jong kai perthai ha ka jala ga jongi bat minta ka sngi nya kren peding ni ngam kam jliu ha ki benta ki bedai bat ka yo ka kot bat Hakiwe kiwe benta kiwe day bat ka em lang ka salang bat hakanu guru komba kiwe bat ki benta lani ki stakeholders ki yo nong na kani ka jingile kaman tamasa bat hakapan menta sngi ngidon chaka diang ka jongang ngidon iba Napoleon mau nyang iba day unong ya sajaan baga jo ka por president jong ka MTDC Progressive Workers Union ngidon ru iba Robert Raymond Kongwer iba day human resource professional Nanta ngidon iba ban nongkenri iba mikmat na tourism department but iba bat tourist officer. Mentas ni ngidai bandon ru ya iba Jason Manners banyak keren yang halor kini kamat hendai nak kidaw kibamla kiar iklim lawan boy mentas ni. Di nganum bun ketien shu hendai ngan boy bet sha kini kabenta but Schwab ngin boy stang Schwab ban priang sngob haya pi but ngatkermen ba kajingnya keren kajingnya metasni ki buat kisap ki bangi sei metasni ki la banyarap ya ke sarkar ba ki we kan hon ban wanra ki la glinti kumno ban pin bhai kar kam trekam gajong ka tang ha ka we katnat hendre ki we ru kitnat ki badan kam ha ga jala gajong i kum ka puli ka puthi ka koi ka khia ba ki we ru tangan sedang syakan gajing keli ya iba Napoleon ba shibun ligi articles pila tho ki jing tho ki khobor ki be day but kini ki tamasa ki bahar ko ma ka jala ga jongi bang skwa ben kli phi ba haba phi pe ya ka jing long jing man menta ha ka nong ba shalong kham tam ka jing mi jo kini ki tamasa ki concerts bahar ko na uwe ka post ko pat ka e ka jing sngo ga jong phi Boleh shibun phi kong Halor kini ki jingmi ki concert ki tamasa na kalian ke junga shmet so junga shmet kan amadan than shibun ki problem halor ngamdan shibun ki long ki down ki jong jinge junga halor kini terenga i na koi patakal yang kolong ba ga i ki don ki be ki benta belong ke sarkar ki pej khmat lam kren pej khmat lam gitu te ki don ki be ki benta ba sarkar ki pej lam ki ta ki issue ki bakta bade ya kayo akot ya kar kom im jogi samla kam dei tangi samla bungin ayangi samla ta entertainment par bun sin hingi de buram ki don shibun kini ki festival hi bun shibun kini ki events haman kini ki event festival hi bun kini kina samla ba ya nyom tangi kim dei tangi kina samla tam shu ka sarkar chu entertainment tang na entertainment gen that's something else don kam ne kran haim lang salam ki bakta ya kpo jung duk usuk ke bakta ya kam ga jam ka bakta ro ya ka jing ki kudor ki mar ki mata kapai belas ni tak kami memwej kita ni cubun ki isu bolong ngasau dan kam sarkar dan kam balong fokus kan kami dah mulai nomor balong perkat tak kan itu kami compare na waktu ba kebangi tho ki artikel long bana por long compare balong jah ki por rum shwa ai ma rum shwa kita ki bread circus ka sarkar rum ro por shwa ai free grains ki bro pai ba nanti ai circus ke penil elam ki un pe gladiator bagi pai ba chong shit ya kata bagi kelat berke ijan kam ji kmat kata apa sih soalnya, kalau ini saya kira tidak terlalu kemudian.
Bak Robert kum dapi mangitip ba hadin ke jing ni jong kini ki jing pendapat ba mana ke ke pos ke pat ki bun ki pri ki balakren halor ke jing temu jong sarkar ben longi kini kita masa baharu kamu but hak jo ke por kelami ru ke jing bencana ke liang sarkar ke ba ong ba ki babun ni kini ki private mo kim dei ba ke pelong ke sarkar ti hak jing pe ke jong pimo na ke liang tharai pat ba ula pen pau ki jing sokia but hatu akan nugur komba ke sorga ke lak ban shim ya kata ban ai ke pensyong nong rem ya kata ke jinglek ke jongka kan. Te shobangan answer itu question nang ipai kini kata masa kebadan hapo kini ka jela jungi kam di unique ya kini ke state mo kidon ki bi jela kidon ki festival dari bangi syong biang menta kesin ke baar mut kadon ke jing knyum ju ki pat ba syapang kini tingi hap lung ban pun baik ke kata ke jing knyum mo namar Hakwi kaliang ngidon kini ki tamasa ki bahe ki extravagant rong tourism department which is part of the work of tourism department ban brand ke state pat nambai pat ki indicators na ke central government jong ki sectors lada ka dei ka puli puti ka kot kayo ngidon hapo do ki indicators ngidon hapo do te kala siliang kan da kala siliang tu pat ba pat wong na kami ni bisa ban penlong kani namar hang ni kakiyo kini pro ngi in kini Gibadon ki indicators jong ki education ki ngidon hapo. That's number one. I think ketua kadi ka main reason bagi pajba ki knyum. Oi chapang gini. Mon there's nothing wrong with the festival. It is part and parcel of branding of a state, especially because tourism department is one of the biggest thing which is a ready economy for us. Mo kiwi ngidang hap lek infrastructure ki tourism was ready and festivals are part of it. There's nothing wrong with that. But rakadon pa kani ka jingla siliang ka bapalan te hang ta pat kami ka jingkeli. Ketua kejengkeli kejengti bagi ong ba kini ke public private partnership kanu ke public partnership ba don ke sarkar okey ke banding kong ki ba ngiklet ba lara kadi sinaya ne sispa krore ke pisau jong sarkar kadi pisau ba ngi yang ni ngisiu indirect tax ki brio shabat jela ki siu direct tax di ketua direct tax college ke central government ki ai fund singi te kanu ke pisau ke sarkar kadi kedang kolong pendum jong ki pisau kafan tu pajba udon ke hok ban keli kan hangnu ke pisah kalai tu tu ladak piong ma piknu ban pensyai do there has to be ke jing pensyai ke transparency kan ki pajba nambar ke pisah jong ajung pi te pi pajba ka sarkar ndik pisah la jong pi ladak adon pat ke tu ke jing pensyai ke transparency bangi pelut kat ni ngiyo kat ni ka loss ni ke profit tu pajba usul tu ndai ke tu kam dan kalong upek. So that is the reason kimi ki jingknyum kimi and especially bagi wan kini ki indicators na po central government ngi report card jong state ngi andon hapo do in everything to the doubt katu ka jing doubt kami kan how is it that this state ngi don hapo do kani hang ni pat in terms of entertainment pat ngilong hai so that is where I think the genesis ba kami kini ka jingknyum na kali jong ko boleh pun ba tiba ban ngite bakat nat ki kam jung agai berthaya ke jela ke jong ni kita ni ka benta ka ba kraw mo ban kentiu ya ka yok ka jong ke jela jong ni ba ka jok ko por ban ai kam ya ki khon samlai ke jong ni ki bubun ki benta mo ti ha ka ba yade pede ba kini ki festival dei na katnat tourism kat no lamang ban pelong ya kini ki festivals ani kong eta kulisbon kong iban ba vi la khot sangha yang asakani ka panel discussion menta buat aku juga porong ai kuplay kini para members yang agi bidalang ni te abadi bakata ibu dei kong ni ka aspo kan ka government budgetary allocation ke jongi kan ka department kidon certain amount of budget allocation ngila alot umtang ki festivals we have a publicity and marketing head te under that head we include lang fairs and festivals ki fairs bengilik participate ngi shabar komuno ban promote tourism like road shows and all ki road shows and then kini ki travel and fairs bazaar gitu along with that gidan skin certain amount also is allotted for festivals kan the festival but along ngi bangi ngi I say 100% sponsorship to these festivals so it's just that ba kalong kumde pingi atip hiboro ba kini ki event shabar ki buon ki corporate sponsorship dei te haka jala ka jungi baraka ni ka than chate la mengi hiboro wi pin page ba ka major funding na ka major ba ajen rap ki ni kalong kini government
kini through government source ni te ngiru kum sebentar kan ban ai men siam kini ki organizers namar ba fi apa page kini ki festivals ki ba play ni ki ba long ni kam ni tangka government ni ya ki don lang kini ki local stakeholders jungi ki don ki event manager ki bana bar ba ki don ki manager ki bana ngiru te kini ki jungi ki don kam ke support mentah te ngi kum government ngi siam ya kini as an investment in the youth, investment in the ben kentiu kan ya kan ka tentang ya ka tourism hari ka yok kot yang ka jalahi borok ko kin te rong ha yang mentai te ngi sim kan kum investment ngi certain amount of you kan amount we allotted kin ngi allot saka this head kin. Okay, nashko amitli supplementary question mo mentang pi ong ba ka sarkar ka hakai bun ki liang long kam ai 100% sponsorship dan ni kam bay tingkah do kata na kabantaban pelong iki niki events ni kita masamo shubo banta kum bay hakat ko singi kajing kren I ba jisi ni ong ba na ka paulak spokulor ka sorka ka ai arkulor ki pilot maki prakulor te ya ka tu ka arkulor ka baki ai dai se ni kumno thrai ka ni ka pisan ne ke pada kajing yo nong jong ke sarkar nang tu hato ya kata ke profit ke bagi yo maki ke sarkar ke yo lang ya kata ke profit ne kumno fi ya dan kajing school tho jing mut bikin ki agencies and ki companies big kumangalong film tadi ini mata ngisem ya kan kum as an investment ka investment ta ngimyo nong mata fi sim ya any kind of investment mo fi kasim kapor kan simpor si mentarin san suppose nam khatsan stem te ya mentahi ngilang ngisum kai ke bangi nalang ka government baka support kalau ngisum baka kalong ka investment yang iba hadian habut kini ki brio kini ki tourism stakeholder si borok way kan ki ba involve apa dia penya kini ki festival nam tang kini ki festival hari ngitip ba habalong kum kini ki festival dei kong kum nong tang kita ki ba penya festival ki yo nong ni ki yo jing matoi hari feedback kani ka tourism sector dei kani ka generate employment kani ka link ka bajrong ba te ki ba yo indirect employment ki kanu ki ba yo jing matoi nang tu kan te ka benefit kam ni tang si ki organize si ki penya hari ka benefit kali lang buat si ki stakeholders borok ki ba judon ki ba yo jing matoi por balong ki kini ki festivals kan dulu kitu ki accommodation unit kun ki bu kini ki Jakarta ne fimut kini ki ba don ki kali kamai kum ki tourist taxis buat ki dukan eru ki bu ki mar ki mata ki bendi nomor ba pi iya ba don kum kini ki festivals ki dukan ki ya yo ki yo ban pilihan du demian nong baro ki stakeholders ki yo ka ki yo jengmentoi kin te kata ko mong fi ki investment yang memetakan long term investment ba no pulian dengi page bangi page ke comments jong ki ba ha ke to ka kela ke paning kong jong ni mo ha jong ikran ke jong ni ibon pha kidan ki bakran persya kita bakra biya syai ke jong pelong ya kini ki festivals ini ki babon ki ong ba balik ke sarkar ka complete jing mut man penlong kini kita masa ki ba haru kom kat bang dengi page ki be kita kam tam ha ka surak ke sengkin kalong kam don kata kajing kieu kan kam don kumbi ong iba Robert mene kam don kata kajing ka belong market jo kan kam equal development is not there mo aban kong jing sto jo kata bang ong mene ya ke bang ngi ke samla dei ka suk bhag men tap ini ngi ke samla da buram long ngi pet ki report belum ba shwa ajar la pesan ke India kan highest member of youth semua betul te ki belum ba kawe jinglong samla kalong bolong ong thok ong Ivan tergena fakot jungo pada anson ni long ada level ada age ada level of that bazar of ta mo namo kam kedok ti ki bu elder kata bentano ni dang akan mau kamrit kerta mensyar ngal long belum kiwe ngi nang enjoy nang ya bang nang marek stai wal yang free energetic ta gomen ke belum ba ka subha bantap ini kini an mentau ka jeng adaban jong ki social media ki internet kini kita ka suk baik kim tap ini samla betul lang ni kelak ban bat ki samla ka population samla ka suk belum baik sarkar ban bat ki bada rang sim dang jeng stuk jong dia rang sim kan dia kan ka language ka jong period de tafkiro ha kot jong de pada karamazov ni ki samla ngilong ha ka level jong Ivan Karamazov ma ka bakirang ba abadai kilong ha ka level Dmitry but Fyodor pa jiki malong this complex mentar ewat hangno ka development amla
Kalau mau katu kot ke jenguro Ferodosky katu karamaz karamaz mah. Ngimtip mana peniap ya kepa. Kena peniap tenong tray Pavel, tebak kena peniap Ivan, kena peniap Dimitri ngimtip mana peniap do mentang ngimtip. Te kumjuro kena mentang ini kan ingin si sabar belum berkata development ka done in the term of tourism da buram belum kiwan ki turis sabar. Kayo nang ka sarkar anda buram nang i belum ba kidon ki report na kalian government ki omba aja plus 1% kan kiu ka turis long mentama. Tourism kan ka jengkli jeng long mana ba nang bat hangna kali kata ji nang. Ada yang nong tangwi arngut te da buram kum bagi jing thok jumba abnar padat accessible da kebon i mah lomba selected few tan. Da nong tang kitu te ka subsi few pun. Ban ngai habun ni khap balong bala ka de tourism na kanono department ka ba kta ba ka jela jing ka de corruption kan. Ha concern ba da buram jing thok jung anang Porsche por buram mentas ngir mong thok short times article ngak kren ka ju corruption. An kane ka government maglia ji kolom corporation mah da buram to lang su ka ta gidon la ka jong kumi ba ang nei de HR stu ba iba rang nei di terus Istu bama kawan department lomba. Kita nak kejong ke branch ke section nanti. But kita section specialized tangkan section. Kiap des terang. Hagi 1930s ro bolong ba ha Germany ha kapor bolong ba Hitler rasto ba kalong ka dan kita egenak zi. Itu por pen pelar ke de media de film de kene des nda. Ni ke jur mentah hang ne lomba. Ki gembong na sedang bolong kal adan ka nagalang government ngai bolong gila fokus plat hakan ke tourism. Lang ada buram pula nih konsep. Lang ngimdan problem taring kedai bendan lang kecing perkat ikiwe. Kemudian piau minta kisrok. Anut nong IP kisrok kum jilap jang ki RTI deh. Mesti tang sok kiskim nong IP. Itu kena IP. Anut nong IP lada ngadon ki RTI rakyat tak evidence kan. Kadon kaskim jo kanabat bah kue kisnong. Kabaja shaboy mah kata kisnong hanabat akad kue kisnong kerteng skoi kuna. Kata kisnong skoi kuna kanabat kai skim mereka katkum ka RIF skim 2021. Ketai pusan lang. Mau kum ka report bagi file ke RTI kong completed status. Kat ba reality ngalaj page mga kam dan ai. Mau ngapo itu senang ngal ngom dan ai. Ngalaj mi soil construction paman ki officer ngamla bre bre borom. Mau ngal ngom amla bre po hano po amla bre ngal ngom kata. Te nang tu ngapasang file ke RTI kim jawab nga. Bargai bangal ngol file ke RTI po soil conservation department ngamtip kumno RTI kalik bakidon ki rubasnong tu kisnong tuan berngem. Dalam RTI itu pun pernah kidi vendor sekapisa na soil conservation department claim work order claim kashimum dan upload siklur tam. Bata bisa karung vendors. Kami juga kata dan audit dan completion certificate dan kashimum dan kapisa alun. Gawe ke bangalap ngang tu deh kalau ba kadang ke amount ni bawa officer wai naka personal check jungu. All these things teh ngamong bro nak kalian ngam criticize government bolong ba. Kalau ben, ipai jaga budget rumah tas nama, tas nama ipai budget long, kam dia apa, mak fiscal deficit rumah tas nama 2029 long, kamon kam dah kata long, kadang don ke chance bagi sarkar kadang lak bersih berai kesana banuan. Tang ba kalau ba, dalam apa yang nanti, kumpai ngeju ong hejung thok jung alom ba, kalau betit sasha mazagol, lagi yo betit sasha mazagol, uyo sasha mazagol kayak kesamaj, posisi nong posisi samaj ujak mazagol nanti. Ni senang berpilih ni senang kedong kemudian warna kedong ya kemen. Mabelai nomor ba yo semat mazagol. Kabangim tip betul semat jadi bisu ai. Ko sasha aja anti. Ternyata yang longa so concern ba kadang kini corruption, kidan kini kejeng bam kemudian dan dijam ne bakal yang government kampat yau. And many of the corruption cases on IP. Kadang tu saya senang bangalam kum kata senang lama long session ka boy ma. Kaskim got the point around 3.8 crore something. Kapisa kawan soil conservation paman kibon giskim kijong fishery di sandadam. Kabel ngak beriu bolong ba nasol conservation department, beriu bol ayak berke skim. Ngak kum lagi ai. To. Ukna abang kan saus nam rio skim. Bar kum no gis lagi kitu beneficiary ro kan kibon jekli. Long kita teng example bang ai kan. The rest kran kisrok pida kran mentama ngalak bon kisrok long kedan juta mende bang thok spang baja ham sning iro jong kema de kata ma. Ham sning gai baja kalau ba kisrok ma kedan ko kisrok. Bah mentah lah jam sansnem pada berserong. Balik gila ada sansnem. Impu je gila kata. Balik ada sansnem lah pada berserong. Kadang kolong pada kendap ya keserok mentah kita satu ke post construction liability jung ki hap kendap ki hap repair pas sansnem. Ulek kemno kontraktor. Nak kalian jukil ki update sansnem. Bandap kini yo begitu. Tolong bandap pete long kenang ada sansnem dan kam issue katu baru kau iksa karo supply ki. Berkumno ki yo kontrak ro. Mentah ka bisa ke sarkar kalau budget ke ai budget. Kumno ki ai kontrak. Kenapa sedang gelap nong kontraktor bangi ni bid ya the lowest bid bang lami, the lowest rate.
Kibai kibit sebenarnya sendong ibit betul natam. Mulai kata. Hari pun sen ngilap kalau ba. Nah kalian jong kitu kontraktor baterai hikam kelak bolong nono department kam dia tah postur orkan perlu diro. Kalau ba hapor ba kisdang terekam katuk amon ke barit. Mo kelak bolong tau kelak bolong spok lo noksa. Strong. Orang ta. Henry hadun dep kasrok kirbai sing tu keren. Kio nang ba automatic. Tak tak kan pelan pelajung ke bong iba amta taxpayer money. Adam dia so taxpayer money. An go government kasngo ba bolong bangi ngi kingi pa ba kasngo ba bangi long. Yang dia kita ke bolong badang ya bit dan ya tem dang sa saklau bolong bang ngimpat ya kasngi bolong no. Keren ha ka language ke jong Plato ko jong republic ka book 7 jong ko pang allegory of the cave. Ma bangi ngi dang perkat bangi dang believe ke dang shadow kan. Ray long do respect long ni government long ni trust government ni have full faith but ni happy bing la long go against government most of the time ni tri lang ro but I will unless anga expect belong government kelong ba kan don lang jing snow equal opportunity to every scheme every department to everyone mo everyone sense kata long ba mo jung everyone kata kelong ba kam de bonyo tang selected few kan kam de bonyo tang ki high level bi ang ki bro pa ba hayo hasurok ni shong taxi ni shong dukan chai bro tang high level kiyo tang maki ki kontrak tam ki kam tam ki nong even mentah tourism ro kumbang i kena berda mo kadon jing ja don baja mo in jawab subsi don baklan beli sarkar kasngap jal badang ipe hapo ki media government ki onak mumbai ki minister ki onak mumbai ki polchen ki onak mumbai ka subsi ba kana bali kum long concern nam ta kana ada kade hija go state ke government ka len perkhat belong ba kade bedon ka ekvasha man perkhat nam ta ki ton ai na arlak lailak nam ta long yang subsi rem don am kai baja kalau ba ngi hakadu khap kum ki khap badap chiriblo sam i bolong ba kadon ga jong latin ba omno Levinus pros and the boss immolati the young they die for the old balik ki samla ki apanya balik ta to dan ta em kade kata ong pi ke long ba bot ki pat ba ri khon samla jing bu e kani ga ju ga jing kli ki ong ba lada hadu ka nungut la ni ka nu ka e ka bha ha kani ka jing don bri jing what percent kan ba ka tourism ka benefit la ni ka ai nong i ka no ada ka dunai ka 10% mer ka long it's a waste kan ti ba Robin and clean ka clear pi mo kementan i ba Napoleon ila ada keren halor kini ka kini ki benta ba pher mo ba kumnu ka sarkar kumnu ka emlang ka salang ka jong ka senshar khadar ka jong ka ngam hakini ki kam bam sap ye mo ti habang ipe ya kanien dei hatu pitharai ba kani ki ong la katin pareng lack of accountability kamdan kata ka bakin bu kin ai ka jing ken cho pai ba kat ni mentau sinam hadu kat ni sinam ni pulut kat ni but ha ka ba ya dei but ka tna tourism but kini ki festivals tu hatu piso dei hok ba sarkar ka dipan wan sha upai ba ban pen i ba hoi ban pelong ye kani ka festival ni pulut kat ni ngi yok kat ni na kani ka company ni anything ta long kum ta ka kum kirio pai ban dei ke ai tharai ka ba ki pai ba hi ki kwa namar ya hadu menta ti ki kwa be kita ki figures facts and figures kan kum baga sarkar kla ada kum ba menteri hi jong kata tourism ada ban kambang ni don ye kita ki facts and figures reng impat yu i kan kita okay te two parts ya kani ka jingkli jung phi mo to ka jingkli jung phi phila answer hi mo phi in your question but the first part shwa mo the people ka tourism department against ki sectors ki department mo it's a very high visibility okay department so the reason ba ki bun ki jingkrim ba meet ba ki pat ba ki tourism ba kale okay because of the events ki promote ki is in your face okay te pe bet ki ba ki tourism ta daw ki mi bun ki jingkli ru ya ka tourism okay because that is by default the nature of the department okay the events the festivals bakile kini kita ki help pim da le kata pim promote the pile ran the pishna surok pim da promote but this is because by default the nature of that kadau ki miru kini ki jingkili the second part ba fi ong chapang kata ka accountability the pi ong ka bam sap no I mean I think ka bam sap needs another debate begini syong ka bam sap radangi ong ngia puson halor ka bam sap kadi ka outcome kan okay ka outcome ka bawan hadin ka origin jong ka bam sap kadai ka abuse of power lack of transparency lack of accountability ka bam sap le kawan ni ngipat ni concentrate ka bam sap ni concentrate ni that is not the problem is this because kayalam sya ka bam sap pi longkon da pilet doktor the pilet doktor pipang biong clear it is the outcome it's not the problem the pilet doktor pi biong clear doktor upet iki symptoms pishit kmet ne piso kriat
treat the virus and bapi yokul. No, see, at the end of the day, the problem is the accountability, the lack of transparency, okay, and the abuse of power that leads to corruption. Ini pat ni concentrate on corruption ke bamsap kami ni. Teng hap concentrate macam ni kan. Tetapi orang kata accountability, kata transparency, that is needed kan. Kumbang it goes back to the fact that ada nganga ai kepisah jonga banbu api, orang pen lot ikan ni kepisah, bangan yo nong manga. Pi orang la pelut. Ndi piklam ai ke hisap piklam ai kadon nang ko hok ban keli. Pi, dan ni ngan kot pila bamsap kepisah jonga. Hang tak, it always goes back. Ada ke tourism department ko orang kadon X amount ni ke budget jongka for this year, okay? In case ki orang like ni increase ke budget. Lada pi increase ke budget for pishna ke budget, any budget be pishna ke dia fix amount. Lada pi orang pat ke tourism kala increase ke budget ban penhe. Nai pi penduna pat. Pi penduna nang no pat ke sektor. Pi penduna nak ke health. Tapi penduna ka, ka education ke pi penduna. Gini berokoi gini belum transparent kan. Nampak, kamde pi infuse biang tu. Kadai kaju ke amount. Pi allocate ki amount. Nang ni pi penhe pi penduna sini dari hang ni la dem dan kamshu la over estimate ke budget. Telah sim nang ni la bu nak sini. Pajak di bentip keduna na ipat. Pi penhe sini. Takawiru kumong nga tourism is important ya kani ke jelajangi. Okay, we can't deny that. No, namar ngi pat don kita ki infrastructure ki babiang. We need tourism. And borok kini kisah mengilale ki branding ngilak poi kata ka nomno ka level ba ya ka perthai bat ka jela India jungi ka atip Meghalaya as a destination. The branding is done. Okay, the marketing is done. Are festivals the only way pat ban wanra ki tourist? Or is there any other way? Okay, because the people ke infrastructure jungi kumki tourism kumki wan kini let's say kini kita artist ek bawan mo, we have just one stadium. Tanggawi ke stadium kadang. So is the infrastructure ready? Because kipat ba kitu ki balong inconvenience kidi bani ipat ke ladanga nga sitom kakangala kalenti pi block ki road ki ke nga sitom ngai ipat ke ek bangan yo nang ni nanum khnyom khami ipat de ka tu fi te ngaru ngadon ka hok tama ka pisa jonga te kunu pin khang kalenti bangan ya. So my right of freedom has been curtailed, but for what? So people have a right to know because you have trampled on my right of freedom. Okay, so then your freedom ends, my rights begin. So my question starts asking, that's what I want to say. Rishbun ba ban nga shu benrap ke ebe i baro ba ila deb ong mentan i ong ba pai ba udai hok ban tip bakat nu ka sorka ka pudut bat ne ka sei ka ta ka bha bakan bendap na ka benta ka ni ka thnan ne ti nga shu apin kali na thna ki kam jung ong kai pan thei long ka judon ni em kata ke bagi maybe tharayo ka shi snam la ni ndriop na la di live na bagi shong bagi ai kita ki jing khen ki jing dia shok sarkar ben i bangi pulut kat ni long kidon ni em ti kita ki ke public audit but ki pen create ni kita ki kai pot but nada ki pen create ru ne ai bo pai ba ula ban yo i ne bun yo jing tip ya ka jing pulut jing sarkar ha ga ni ka thmat. Okay. Gong ki shwade kong pe ngenya keren nomor melongi ya school ba long kini ki balu benda ba ya keren ba bong ba kata ka naliang ka tourism ka pulut kat ni mo ko bala yang ni para panel members jong ai kan ba kiwi ki sector ki duna ka jing yo ne ka bah jong ki ne ka i ka bari budget allocation che ki tu ki department mo ni kong e shwaya kata nga shwa ban penchai ba ka nakaliang department ni ka mandate jong ka department bengi kom ka department ka mandate ke ji ko long mangin promote tourism. The objective is to promote tourism to ben bu ya kata jala ka ji kom kata one of the most preferred tourist destination mo kata ka objective ka jongi te habadai kita ki sektor ba hot ngom ngam ngimlan ya kata ni babon ki jang ki judun lagi babon dai ta kamut pada haba kita ki sektor ki duna ka tourism ka dun ratio kan long kata ngaju ong nak kapor kan ba long kamandi jengi kadi bangin nginapan promote tourism kamu ba katang ba ong baki wiki department ki dunah ni antai ngingin sangian ok di tere kam yu kai kamta dia kaju kapor kom ba ong i ba matan mo bi ong ba
bagi ki beri mata ki keren ki ong sepakat tourism ki kata ka topik of discussion ta sei kat bila yang ka tourism mo ada ki jingaro ne ki jing kenthok ne ngi priang lang ni kita mo hari beli don kita ki jingaro ki jing kenthok ki jing keren bor khaj kadi haba ka department ka trai kin mo de dapat buram ki department ngim thau ba kim trai ki hari haba ngi kom ka department ngi trai ngi ka don ka jing keren kin haba fitri long ni tang ka department menu moi beri simet nem do haba fitri ne pilek no kam ka don ka jing keren hari kom ka department beru kolong ba ngi long ngi kloi ben sia kita ki jing kenthok ro kin nomor ba lembah kita ki jing kenthok ngi la ben improve le dia ngi la ben improve ki la ki ngin perbaiki kita ki jing dona ki jong ni mo de habe dia kata ka jing ong jong pi kita ki report ki kong ki judon kita ki audit report lagi ki audit ki judon be tangka support kita bi ba kom ki government department ngi lalat ja kata ki don ki CAG audit ki don ki audit internal audit ki bangi pelong ina dong sedong ber report pi la ben yo hadin pi ba ki kwa ben wan mi support department dai ki don ki pass report ki bangi la don ki CAG report ki la modern you can bengin share bengin ai kan te haju report ki don ki ada tools also ki ba nyo ki jingap kom ki RTI ki RTI ki jiwa ane tu if man ki festival bengilong ngi jiwa ki RTI kita lingi mal but man ki RTI bengio ngi ju ai ki ju bab ngi ju pen ai kapor ke babyang bet kam judon kono ke jil ka jing Islam ne ka jing benum ai kata ki RTI kan te lembah kita ki tools ki bengi pila bengio ki jing ladangi anu jor ken ba let's say sans na menchwa hadu ka nu ka ni ka tourism kala kentiu ya ka platin ka jongka sarkar ka jongi ni kala ka hadu ka nu kala no senyang shaka state GDP ke jongi kan hakini ki sans na menta Vina pej bah am kong haga yu ka don ka tourism policy jongi ngila kren sai ba ka ni ka tourism sector hi ka contribute around 3 to 4% to the state GDP te kata kala keren sai ketika yu te kum ke state jungi kan ofi ke ba kadang bun ba kini ki jing dunah ki sector wi lang kata kala yarap kala mentoi sibun ba te ngathai ngam dadon kam ngan pensai than wi kata mar bangi ki beriu mata ki phai khamat lo kam tourism bengin le mong tang ba kin china kita ki hotel ni haba bun ki lang Lalu kadi nomor kita bah kadi ke sektor mentah kebalaban ai kita ki livelihood opportunity ni ki employment opportunity ki not ki kena sama ki beri ujung ni nomor ke tourism ni ke ai kam entang ki kena sama ki bala orang ba mong pi benu ki bala yuru ngila ben tri ki kam tourism kan tiba Napoleon ngan Shapi ma ngitip kumbai ong ibaban ba katna tourism ka kabun ki jing mentoy la ka de ka em lang ka sa lang la ni ka de ka yo kam yo jam joi kon sam la ki jongi la ni ka shnong ki thau e kum to tang ba hakawi ka liang ngi pej de la dangi pelong ki ni ki events ki ba pair ki festivals ni ki concerts kumbai ong ki dap ki ni ki homestays ki dap ki hotels ki dap lo ki ni ki jaka mo ki wan ki ni ki brio bna shabat ni dangi pej pade ki wei pade ki brio ki badon benta ha ni ka tenat mo bangkin ai ka shakri ki brio ki bawana shabar kum let's see ki hotels menta ki nong trade ki hotel bakin haban ai ka shakri ki keladon ka jing keno ba ka don ka jing ka tra exploitation mo ka jing bam sut nyo ya ki tu ti pi kum president jong ka MTDC Progressive Workers Union kum hatu pilaju yashem kum ki jing ke ba kini ki nong trade ha ki to ki tenat ki kendo tama kadi sya kong kata mo kalau ba kadon ni kecing mentoy na tourism bong ba amta kadon hi mo development kalau kita bong sedang ngin kum to size hani kata long gidon le things happen page mo dangi page na ka perspektif je ginong play bat long ki ba serve kan bolong kini ki shaka jong kali tourism bun hi shaka jong kali tourism de buram hoi ka sarkar kadon hi de buram ki ba afsar don hi mo dan riba ki ba pentelun hi te gide ki no pun khoj ya gide no pun khoj ki la bolong ki hotel dan la bende ha ki restoran ane ki don menta jeng gene government undertaking ro menta kum hapo orchid dik kene ka orchid resort ban kene bolong ha dam dan ata kadon panyur ro kene mo ngan kren nong ta iba angne bedine HR stu ba kata mo pi ki bija kolom ba ki government ki babun ki government ki prolong program ki enjoy ki celebrate kunem ta itnat sejrong
internet sejarong internet belum ba launch program ne belum ne lot things long internet ne ribi beja kalau ma bon apa de ginong try ba pli bon apa de kin de songkai bakiam ki yam so si ba dai kran phanga jing sem jong ki ibi we noi phim kumtan nok sangin kran tani ki private ma yen kran kan government menta ge long belong MTDC o belong hate po orchid ang tehadam miam hate belong apa wat selek ro nata panyur ma kini bakmat ne kini orchid keleng-keleng kan noi phi bon apa de ki ka tulab bakiam makiam so si noi ki pat yo even minimum wage ro bon apa de ki yo tulab kona khalai ka 1,000 mo tai range ki ngintip mlam hadum tam mlam tip kumno ne yo 1,000 no yo nyo jar no yo 4,000 tip dai kran rom tip tho sthir reply de menta mo lap sang man sik pon man behe andre yo reply de menta te ngal ngob long kan thai ro kim lap nyo man tip benefit mo kim lap nyo live maki kan thai te kidon hakipor baldap kalau bah kini kisnam kul adap tang na kadau don nong tre bang tang kadau ba ayon klamshim ko ne u vaksin covid do kam na bapli han tuma bapli glass safe ka dilka office glass safe ka particular office more than 10 years te long ta dan nata kumbolong hang ne hapo waslek ro hawaslek kitu di bangat apa forest department te kitu rang idon bangi union ji ibaja kalau maki mdan shuti bapli si beli don tre kata ro dakli ka jingyo nyaki Keladi punya kata kemegelar regular kasyarok keskena 26 ngmar ke atari per expose nam hadum tam tet gena dan pada pren tio semi skill punya ti unskill dai kran be bahe dan patiau jenjar punya kran la tho shi thi sha forest permanent po HFF ro selben house ro claim reply dum ta teng issue be lomba maki public sha exploit naki pun ki bangi hapane kran kan gratuity rekumio KSI rekumio bapli ki belam maki ka jembelang ki sebenarnya kat san kerja ne kat ar kelah hajar mol ke jong-jong keren juki maki lagi pangstam hamlo plan de itulah bakat ar hajar cibenai lagi ti astal hapse dade lot ke astal arpo hajar kemun armai lalu tulok ikun bamsho mo te sagwe kolomba gratuity ro komdan nam ta juki te nam ta na kawe ro ba kam kata ba em kolong ka government kolomba fokus nam ta ban pentenat sejarong ka shenrong hari yaki bapli amdan training hadu menta kamdan pertandingan OIP hadu OIP kata Umnon training hadu mantap pertandingan nam tajung ki babon ki staff bade handle bagi toris mo te phila mundur ke bagi jingjal bang tip bah kata no pi mo kalau ba iwi kong mapli ide tang no pun coach cleaner te hakipor baldap ya i la pun train apa kitchen nam ta ban set to hari bela set tu men chef lawan no shlong te kata ka jaga train kita ke restoran government mentap long inong ihapek mi ke bakery hapan set cake set jimbam gunam tai bapli ihapan handle be kam ada mustad damen pula sangta katulap bangi asa tulap UT kamdan construction nam ta katu post ni terima ki kiton ki bangi hapan ekran kan tada buram bangi file ke RTI ro jasa tourism department karon ka RTI file recently jo cheri plus samram kam reply dum ta buram kam megong ra kam reply ngala I fast appeal nem dan response dum ta tada buram nak kata long ki pun ki belong buram ki RTI ro long ki bahadu mentai yang pending sa bat bangi pai data ro ngalengok data mo ke ke berpau government kalau kom jong rei bangi lap background reality kalau kom jong barangi pai ki report da buram mentar buram baban ai don ne mo ha bangi pai ki report government internet phi mano bisna report XYZ company XYZ ka group tam maki bole maki ki graphic designer maki ki professional kinang te gitu like train ki bisna this kind of program pi pai ki report te noi pi pai tu report ki gen spek na jong tu da ki te internet phi pada tek film ko plate ro ka bukai na hing la belong ko te ka festival tu kan all those things don gi buram ta disa te ba Robert kemanchu pendap yang nak iba iong iba Napoleon mo iong bahalor kini ka jing bam biang ka jing ai kini ki jing ken ki jing dia kini boy biang syata namar ba kini gai de halor ka plating ka jong sarkar not kum ki plade ki atu pitharai nakaliang jong ki ken hon kan ngila ba non ki ken hon seng phalang la ni ken hon betre mons ngom hai atu tharai kladan ladik boy bangin yang na ban pan shishate kata ki jing khain ki jing ja bangi dan kam ban peni sha upai ba kandan kata ka jing khu jing subah ka kam ka jam bangi le bagi le kai knang ba de kimi kino jing keli hadin habur ngi la ban peni kan ta ki
kadai ka ba fi ong fi te kan ka we ka point bi ong iba mem chpang gitu ki bo ong ba kimdon ka PF ne kimyo tang ka maternity. I think tu kadai ka labor department ka bari ban cha pulapat because the labor department is the one that take cares okay for all the work condition of people under them. Okay, the labor department should kini ban pat ki answer kan kini boleh kini kim pat long regularize ne boleh kam biang ka whatever ka salary jung ki kam poi on time ka training ke, that is the labor department. No nomor katu any department jung ka government kam tray solo la ka tourism department ka le kanu ki event ka home department ka don ban security ka health department ka don ban ka medical ban ka kamit. It is a team effort. Vi te berhoi ki department ki don lang haju te phimla ban ong ba ka tourism department ngile marway bro phimle marway vi it is a team effort kum ong I think even the chief minister ong we are a team te ka team tu mut berhoi don lang te phimla ban ong ba kini kinum le ngani le tanga ni ka ba ma long kata ha ka tu ka jengkeli jung pi ba pi ong ba ngidon kam menta ka accountability ning kong tadi nak sarkar shwa kali ban long proactive kan kalau proaktif syaka sarkar dah kalau long proaktif ke sarkar gimdan kam syuk demand accountability lagi chukin ke book ke portal monom pe hang ni upload kata kani ke ROI jong kanu no investment la kadai ke festival ne la da kadai any international artist ne kadai whatever ke don be ke ROI ke return on investment kalau belong negative root number beling ngidang kumbong ini ngidang invest teng pitung piap up kan ban sai so kalau belong license name kalau belong sans name kalau belong post name that's okay tama pai ba untip kan untuk fin dalam pibu kum kata transparency model baik ni invest kat ni we expect kini return in hak ni snem ki banwan kini ki benefit ti umdan kam te banya lej apa surok banya demand banya fi kadi belum proaktif syah sarkar kan nomor kumyo ini ke tourism it is an investment nomor kadi one of the sectors but it is ready for us fi mdai bahap develop shoot no po kalau poi ha kata ka stage compared to the other sectors mengidon kan kum ke infrastructure ngimpat don manufacturing ngimpat don ya kata big scale tourism has become big scale kelah tourism is one of the biggest if you ask me but if there is transparency naka government bakal long proactive bakal peni kat no ngi pelut kat no ngi yo lano ngi yo meno badlon lang bat ngi hang ni kat kini ngi invest kat ni ki private ki invest kat ni ki brand ki wan kat ni ya kan ni ke festival ngi invest 100% to pat ba utip kan ndai ketua kamdon fi kalong opek there's no transparency kimi kan takala ko sa mi kini ke jingknyu tengah bagi crunch pangga tourism kan ba I mean kini festivals ru kini kita masa ba pher ni te bagi dan bonja kita masa ngi dan ki cultural festivals ki literary festivals and musical festivals kum ta te mo but ki dan ki jing ong ki pai ba ru ba kini ki cultural festivals kan kum ki shubu shu aget kini ki try hills kini ki kal ki ba rakhi lan ki pin ina mi kal shop kari ti store jongi hang ni mo but ha pangi page pade kini ki musical fest ki ikumba kini ka jing bha lan ni ka jing mang kam long mar ka jo ikumba ni kham le jing mut kham bha kham hakani ka we ka liang but ni le phai dia no na kani ka we ka liang kai long hatu kalong bangi syukri ngi kwa tang ban syukri ngi pai ba bikin ban penbu ni kan numbers of tourists ki bawan ka jala ngi tang ban through music festival dan ni kwa shisha ban pen inam kan ni ka ek bangi ngi don kan kum ka jala di hakajing pe hi ka jonga I think ka answer jong kata kam ni ba ngi bu tangi kan ni bangin kring kan ni ngi a important kan ni ki festival the fi hapo ka jala jungi la ban clarify ba no Oktober ka sedang Oktober nomor uslap lah jangan Oktober festival hadu Desember kei bangka I mentau snem kelalong kilabun tan badon hadu Oktober hadu Desember kilabun tan ti hakini ki festival ki festival bapen I ki tenrai ka jongi ki don ki cultural festival ki don ki music festival ki don ki literary festival one after the other right ka cherry blossom keladon hadin kadon sa hills festival hadin kadon sa literary festival kadon sa winter tales kadon sa whatever kadon tu double adon tan kini I think ka suppression jong kini berkilabu within this period kan do October maybe December or January in my point of view lalong overdose because of that overdose antara kadon international artists ki bawan perform in between mo kapen belat no kan ka uniqueness jong kitu ki festival ki kimi issue kum ka terakhir assemble ya kita rai la jong ka literary festival ya ka pulia puti balabu tan kini kum ka buffet kan
The pilale ya bufi teng piklumar kli pin diet ke and it's a short span of time. Mi kam long spread. Ya kata. So I think for me that is the biggest problem. But it's just too many festivals in a short span of time. Ke uniqueness jong itu ki festival number 1 kala blood. Number 2 ka loss ru ya kini ki bale festival kum ladep cherry blossom ka Dons ke hills festival. Ke enu ka benlong successful ya ka festival ka de footfall bakin man ki brio. Lada ka duna ka footfall ka festival jong fi kam long successful. The how pin ensure footfall bakan long heavy number pi don one after the other. And sometimes kalong parallel kadon ka hills festival nanti there's another festival that is going on spoken fest hangi. Tu kitu ki ba organize ke hills festival kumno kini onang. Kumno kini onang. Nomor kidon parallel te ngim de ka jela ka bahe do kata-kata. Mde jela bahe ta te nga ka jonga ngam tharai ba ngong bangi I importance ya ka way ne not there. I don't see it that way. I just think that they are just born tan festival within this short span of time and the uniqueness keladu no kajano ubriru nlet tang hai ken ndet tang haju jakafi kawai gadon chathi kawai gadon hangni nlet tang se hoi kalong kum ba ka shu ai lat no ki pai ba ban ong ba balik kalong ba one after the other vi ong ki shu pai ba uyo lat no ban ong balik ka sorka ka pulut thana kini ki baro pi no ko dakun ta pa nama ladep to one Brian Adams was never wasn't so kin once ki we yeah so takada ko kidon ki artist one perform and kini festival kilong different mo kilong different hills festival ne finong tri hill assemble finong they're very different spoken fest is very different it is very different they're very unique okay but when they become too close to each other in that short span of time between October and December I think kato ka dilute no kalau long overdose ka dilute no kan kini and takada us kanyum ubri festival after festival I think that is also one of the reason why kimi kijingkeli bala bontan one of the reason is this ba ban iba Robert tadi ong mo hoi kadon kami di festivals bakan don mo namar ba gajing tmui kalong bangin pen nam ya ka jingro spa jo ka jela jo ni kiliang ba pairing ba kini ki festivals mo henry namar ba kila bun pala nak kawai hadin kawai kumi ong in short span of time mo ti ka penlong yung pai pa ban bu jingkeli ti nakaliang jong ka tourism department hado pidon kita ka calendar la ni kita ki schedules ba pi bu te na mentau November October ngin don kat ni teli festival November kat ni teli la ni ki benai lior ki benai ki balong you kan ki balong off season ro ngin don ekum tu hado pi don kata bat haba pi snai la ni pi penwan do di kita ka calendar dei pi kum no pi ka expectation kat no ki banwan kum no belong kat no pi mang nam tak each festival kan a very good point in fact suggest by ba kan long ba ya katu ko ba long kram mo long asu khnyot than ha ka katu ka iti span kan iti por mo ngai very good suggestion te ali singla ban thim ya kan kum ka suggestion bangala ban pha si department bangin ong kan te kum of kili bimlan ya bari beta ka calendar ngiron ka calendar of events starting from last week of August September tengi ini man kan lawan kini ki international artist kum Alan Walker na September te film me kawi ka bentaru kan ka ba kini ki euro le kini ki festival kilong kini ki pore ki pun ki factors na ki point ki bagi pelong kan ru pi kum kini ki international artist su nomor ba ka por ka bagi ai ni tu ki bagi ki petep availability jong ki kan te based on that lu ngah ban pelong kita kan ngah pelong ki program kan kita ki por kan and plus ba kan ni ka por ko mengila ong melangi te ba ini pola poi September Oktober last tang runau slap ai ta kanum tur kan ka kini kinja festival nomor ba pi bagi long kini festival sai la ko mengi ban September ka don ka jing pedut nak liang slap ya cherry blossom kala kata ba kata ya ki organizers ki stakeholders what yang ni kum ka department du kan nomor ba ka jing pulut nam te takada ko ngi hapet pej ba ipor kan kamtam ki dry season ni por talang bo lawan ngi pelong ini ipor kan te haju por ko bong ngi film tang ngi hapet pej ka schedule jo ki international artist kan ko bong chi ong no dai kum ba one mana ka example ka jong Brian Adams kan jong Brian kam dai ngi ong ba ngi khot ngi kum ka department yu hari one tour India tour le te so select ya solong so ngi
kum ka you bre long ngi sim advantage o kin long wan mo brand ha to por lagi laki ngi long babok lo ka ju por bu diet ka chelong ngi sim lo kata kaliang ru kin namar ba petang stan ru ki jaka bu le bro ko ke india te ka di chelong ka wi nek ta ki jaka te ka program ka you ka sidul la you pa maki kan kila ai maki tengah shwa ban kali kum ni mo pi ong duk benai August tete kila awan chibon ngot kini ki artist kum Alan Walker, Bryan Adams, Akon nang ta shim snam ru Nick Carter, Blue, Ed Sheeran kin wan mo te ya kini ki artist ki bawan pi ong pi amde baka sarkar ka khadiki de ki organizers ki ba khadiki mo maybe ki local organizers and ki national based organizers hendeng waban te ba ka eka benta jo ka sarkar hamni pre kat nu ka pelut nak benta ke jingwan jong kini yang nama ngat be kanum de ka batat kinwan rai ki shani kan ka sarkar ka dewan ka don hi ka benta bahkan kena baki wan kini ki artis na shabar kan is ko ban klik itang itamo kat nu ka sarkar ka pelut but nak benta ka jingwan jong kini ki brio na shabar kum you Bryan Adams let's say kum enggak mentan mau ka jingwan ni mengikut specifically you kadi ka jingwan ju wan ka tour the part of that tour we select Shillong of course kan yata ngem ong ngai ka support in terms of financial assistance in terms of ni tang financial assistance so many supports ngai kan from the government kan namar ba por ba kan mau ba ki wan kin por ba wan kini ki international artist kin kum jong Bryan Adams kum jong Ed Sheeran wan tar bun kini ki namar ki involve kini ki event manager jongi you nang local tang ba ki so many government permission government intervention beng ha ban sim kan adu bat support Delhi kum support MEA that kind of support ke ngi ai tang wang ngi ai tang financial assistance ken which ba ku event manager kinum la ba tang maki baki say for example don any permission any kind of you baki don nang ti ki don ki kumana ke ki don ki bagi ngi yo syo ka query bana po MBA ba ki syo ki event manager bagi don kam permission certificate ngi ba rap ngi nang department ken ben tho ben ai that support ken okay ngasyu ko amik libiang man ngaku ajing pensyai te ba nama kidon ki jing keli bang kam don ki jing syai ken di tang yang jangan dengan pai baru ling bagi questions ki bagi jing keli bagi po mo mention tayo bangi pelong ke jing keren ni iba jing seni ong ba ke jing ke minta ke ek bawa sarkar ka le ke long ka bahan mar ba ka ai la ikini ki local organizers bikin wan khmat kin pelong ikini ki events ki ba he kum na teter but ka don ru ya ki ka jit ru ka tu ka ni tli kita ki event management companies mo bikin pelong ikini kum ka Cherry Blossom, Dry Hills and ka Hills Festival kum ta teter ti kani long idangi perkat nak liang ka yok ka kot ru ka long circle economy te ka wan nak jel ka penmi nak sarkar ka pisa pilai nu ka ya ha ka jela ka jong ni hi te menta pade kumi ka jingwan jong Bryan Adams and Ed Sheeran ko aban kli yakini ki artist mano wanda to ki local organizers ki jong ni ne ki organizers bana shabar bat lada ki udai makina shabar kumnu ka jela ka yo nong lan no of course kan yo no ka jing yong kumi ang iba ne visibility ni yo nong handai lan na kata ki pade ki jing yo nong ki wei pade kajing wan yang kini ki international artist ngong of course bong bagi tang kini ki local event manager jungi hi lu Bryan Adams lu Ed Sheeran kini ki event manager bana bar tang ba kita bat ki local to local event manager kan kum support say for example in Calcutta kita local event manager from Calcutta for one Shillong kita kini ki event manager napok Shillong hi napok ka state jongi kan namar ba long fi ka kham sup ye kiru benyatrai kam ben ada ko ka benefit mo kiyo ki khna ka jongi te ka ju por ko long fi kom ngedi etang ni ki bong fi ki event manager ki bayo nong nei pin pej ba kini ki jingwan ju kini ki artist mo ki international artist ki long term nei what kini ki artist te ki local artist jungi ki yo ka platform ben perform ka ju ka rensan but kitu ki international artist namar ki ofi ngi ju so bagi opening act ki ai ta aku mena ka ni Alan Walker so many ki dan arlang ki DJ nampak Shillong ki ben perform te hapo Bryan Adams concert kum ta te ka tu em ka kara no ka ki ka brand value kitu ki local artist jungi te hadir nabut lara ki le chabaru ki nong ba ngilayo banyak tem nak kaju kan san bodu Alan Walker ki DJ ne ki ba pe batam nak ni concert jong Bryan Adams ngilayo kan san banyak tem nak Bryan Adams to brand value jo ki automatic la ki ode jadi kata kan jing motoy ke bangiyo bang tang ki event manager reward ki artist ki jongir ki yo te ong film tan ke ide ke jing motoy ke bangiyo apa jadi ngasai ni iya to ka report
kebarang Shumi recently ngala ketua you that organization pin ba ka Shillong ka top menta as one of the most searched destination for Indian for ki video for India ki search ki benlik destination most preferred destination ki search fi garang report ki bagi award ki Shillong and ka sawan ketua ka Shillong po Azerbaijan te let's say vi kini bor khoj ka iga ba pelong iki bagi wat dia kali ke jing wan jukin international artist ngelap dong kali tau Brian Adams tau Alan Walker wan tam Shillong mo kali iga ta ka Shillong katu ka jing mentoy te ngiyo te bagi malak ben kering kan dia haju long ka bu ka Shillong ha ka global stage ka jala ka juki bor ko kan namar kawai ka performance ke joki kara bor ngim don ka mai bangin ong bangin bagi bani automatically kala ayu kawai ka automatic publicity kan they automatically publicity kan ke ba ki ai kini ki artist international artist bara haju por pin page ba ki wan kini ki international artist ki pun kini ki influencer kini ki bloggers ki ba blog ba yu hakaran san ke joki ki bangi pin check ba ki ni ki social media mata dai kum example ke bawan kun Brian Adams macam ni pin type tu Brian Adams Shillong pun ibu nak ki banabar ki bawan kini ki social media influencer itu ki ba ra ini ko bor ti kalong ba kapasanat ka pi ong pi menta ba ha Google menta kalong ba most searched mo tourist destination ka Shillong jangi ba ha kata ka line hi kwa ba ka Shillong kan pau om tangka as a popular tourist destination but then ki wiki indicators ru ko mi ba Robert bine glada la ka de ka health la ne ka de pulik puti ikwa bang kiru kinong hajrong kain halaba deka data jo sarkar kam dei report re per kilang kan ka value addition to all the sectors kan tinamaro ka por kala ya inding ashwa ka close ring mak mo na phi angin sang ni ba na poli ni mengin kali kalong ba nang ni shakman de ka ba ka sarkar om tang sarkar re wat ki kan hon wat mangiru ki re pai ba ngi dan kam ban le penting kena ba gadan ka jing bha ka jing ya bai jai ti ha kam ka jam la ka de ha kam tourism niki begi tna te kam ha ka jala ka jam ni anak kalian juga long ban kongan kan kum berpat ba ka porong ba mun sedang la hinge pang corruption mah kadi bang ba mne long ba kadi ke product ta anak kalian jung ngaso long ba ngitan kam gum ngi pa ba mo ngi berpat ba collectively belum bangin demand naka government always mah na por ya ka accountability ya ka transparency ba ka responsibility ngi belum government ini kembang kram na skim gidan shibon ki accountability bon ki transparency kim don responsibility ro with respect ki government officer sampai ki department ro even government kim don responsibility kata kran kumur pa mun kong kata mun shot kan barkap ar mentasni ba sedang orang di presiden jo ki fokus jo ki MTDC nasno belum bangan benrap mene kelompok orang mene ba hot ki issue yang ba den lebor department ngila nak kalian jo communion ngi ayat bun sna mentamo ngi file ki issue kum maternity benefit ngi file ki issue kum ka ESI jo ki no try ma baki non try dan hak banyak even ke EPF many things kita ka jing yo jong kiro kamni mu jong kiro mak pasau si belum reason ni ke BDA jong government kira bais na Oktober hadu menta na chetrik April bahdu Oktober ti kiu tang lai tengka ha government ngi bolong ba kador government ki ba inflation rate menta kiu tang lai tengka pasau si ba kata so benai baldap chong benai baldap chong report ka menta long prapor ka everywhere telong in dangila ban demand accountability transparency nei pa ba long ai government long ka de bendon deh something ba la kata ba la ban kiu ne la ban ni nam ta pa ba nam ta kalawai barga param ta kinong tringan get bang shino tre mene belum bangila file boni complain kalomba na kelang government habangi file tourism department ma the tourism department ki ongane de issue jong labor english labor ong ngim tip yang kena government nama play nama bangiro ngimla macam action against the government officer jungi te kena klikkan tourism department and tourism department hadu menta kamdon kono nak kalian jungi kita grievance cell na kamdon kono ka channel bagla kontak apa deng ka kino kibarit bar kibahe bangidakan nya kata linjangi kran nya kata kadon kana CM connect kadon kana WhatsApp jong government la tho don respond menta ka government nang kren accountability government kadang ka RTI website kan niga online kan ngong pi ka online RTI website bang file ka tasnya kam julong ngam tip na daw ka julong ka error ba man ka por 404 error on thing kap ar kalong kadang ka website nam ta government of dia na don grievances ki paj ba public grievances kadang ka PG gram ma hame glia jingi reason ni gila launch ta ka meg gram
meg PG gram something mo kadang ta website tar kata ara pemlong hi te kumno kan lam paj bang itu kami nga bakado na pinga kalau ta paj ba mo Rumah bang ni masrok ni sang masrok tinggal dan idea sih pun ngemde kira ustad ngemde rusapang dan kalian jungi tentang kita bengak pun persoalan. Kalau ada kesorkar ke wanra lani ke introduce ke nugo scheme kadi ban penteri kam hok ke. Kadi penteri kam hok kan. Kamde belum ta belum pois ti tang poi tang semut. Sa sya aja nanti. Ani paj ba ngi sa dom sa. Ba Robert nak kalian ke jongpi. Nak kalian ke jonga te ko mangayo su menen ki fellow partners bakila keren mo. Ngimla bandinai ba tourism nak ya ke jela ke jungi kadi keba kongsan. It's a very important sector. It's a very important department mo. Kalau poin rei kejing kerpat kalau ya ke sarkar ba kamde ban la siliang pat ikiwi ki infrastructure. Okay, ikiwi sectors kumka kumongai pinda pio ka report ka na ka central government PE ki marks ba pio ha kiwi. Okay, long support. Te kamde kum kala poi kaput menta tourism ba hoi kala don we are in the global map. Okay, Meghalaya is known as long as the destination is the top 10 top 5 destination worldwide or even in the nation. It's very good. Bakam day pat pon poi kaput bakan la silang hadu kata bakan long similarly to if you the fee compare ka French Revolution kum ong ka Marie Antoine ada ki brio kim don ruti ban bam I can bam lu cake kam day kim banom tapan. That is my remark. Ba ban ka closing remark na pi ba. Ngan riang jong ahi te bejah ba lo ka I ka banga kwa ba ngan ngan ong biang ba long ba kan ni ka topic of discussion ni bang ya kalau ba kadi nama ta ka kadi ka kirin Santa Masa ki festival semua of course kadi tang sebentar yang kadi ka you just one part of the so many part of tourism mo ki bangi ngile kan te kala bendai hoi bangi keren le te ki boy ki you ki don ki benta jong tourism ki bangi kadu government kale initiative ka shim initiative kan hari kadi ka kajing le ka jungi long kajing da kadang department kajing ban promote ikini ki festival tourism kolong ba strictly bangin ben kentiu hi ya ka tourism apo ka jala ka jungi kan hot ki don ki bun ki jing hal ti kum ka department ngamong bangi ngi biang lut ki bun ki jing runabat astonat ba beli ka ngayo kan ni kalat bangi don meta kum ni we ki feedback ki review bangi yo ka ki para panel members nga ki long ki balong ki kongsan chan do kata mdi tang ma ya department hari yang asimeru kalong ka jing ngal ka jing ngalen ni laki kita ki isu be itu iba komunia kita ki isu joki staff joki ese hot kadi ba kaliber department ga ban hari kalong ke iru pada ka pen yu yang ngaru kan macam nama ngir ki don ki staff apo jengi mengir ngin kit kha kan ngiru ngin don kata ki cikit kli kan mengin perkat ba tang ke iborok ba kita ki kin biang kita ki yu nabar ri ka ba ki jongi napo ki biang kita ki bodon halai yang kin mo chong no kalong ta kin to ngasim ya kata borok very positive feedback for you jadi baru aku tunjuk ngatai ko mo ong mantan ngaru so ya ba long kadi ba ke ba ngile ngidi banadon ka report ke ben sai ke chupa ba ke ngile ngi jo ai ke report na dong sidong ngi jo ong bangiu even tourist footfalls ngi jo ai ba man ustem ka pai kata ani ka tu ka footfalls bangi ai dum di bangi su le tang lembaga bangi su sim kani ka no ka report bangi su ai ba su sim su tho tu kada don ka format ka bawan nadu na Ministry of Tourism based on that format hi bangi ai ka report ke footfalls report kan ngim bangi su ai bit kat ba ngi su andat wan kata mo ni bolsem de se hawat in sa su ki report ki bolong ba khamlong detail su kan kaban pen hun yo paj ba yang ngi kum ke department ru ke bangi su hai ngi duna hai ngi biang kan ita hi closing remark dan jong aku ko boleh sebut ba di paj ba pila so na ke jingkren na kini panel members ke jongi bat kat kum ke jing ong ke jongki hot ka kita masa bagi kini kiran sani le kemen baru kita tang si benta jong kini kam jong kai pertai kiba ka sarkar bagi kunun berper ki pelong ban kentiu ka nam ka buram jong ga jala ga jong iba ka joko poru ban kentiu ka yo ko jong ga jala ba ki we ki benta henry ho ki jing duna ki don ki jing do long ki don ki ba kila pen pa ka ni ka sngi bat ka don ru ga jing dawa ba na ka sarkar ban wan ra ka ta ga jing le khu dan ga jing tre kam khu kam tam ha ka be de ba ga jing pulut ya ka pisa ka pilan di sashi sien kwa ban
ai kublai ki lang ba ki badan hani kapor ki ba plai por banyak dan mata bani ki iba Napoleon ki iba Robert bagi iba ban ki bala ya sama ni tu ki sembo jeng perkara ke jongki ba ni kermen ba ke bagi la kran atas ni ke sorkal ki bagi kenhon ki la benyo ya kita ki buat ki sap kumno bagi menteri kamha menteri kamhok ya ka kam ke jongki ban pentik na ba ka jingken tiu kan long habaro ki tnat om tang ha ka ketnat ti perlok na shimru ya kani kalat ba ngan ai kublai Christmas ya pi baro Christmas ke besok ke bakmen ti tat hadum ni syam yang bat pi ha ka wei kapor kublai kapor jong pi baro